Haka step jangka khatnyo tarik Yayong ki doktor na civil hospital lambat ki doktor na DMHU kilawan ban pet benia ya ka Koit ke Khiah jong uba H ban Siudor Nonglang ubadang penlong menta ya ka jing shong shathan Hamadan Malki pandawa na ka Khuborjylla bat na katanat tourism ban pendamno ya ka projek Lumpong Deng ban shna iki jaka sakai pengat ka spa lambat kiwe kumban syukudau ka jing shong shathan jong uba H ban Siudor Nonglang menta kelapoi kumba arspa shipau kanta. Kum kejing tip balalum na ki doktor kila pentip baka Koit ke Khiah jong uba Nonglang kala Hiar bha. Hakuju Khubor ki doktor kila penlong ru ya kejing check up ya ka Koit ke Khiah ka kong bendas im ka balawan sya thangana du hnen ka janmit. Kumbar jupen kan mau ka kong bendas ka dikawe ka long kemi ka bala sya than teng hagi snam ki baladap na ka benta ka surok na nongpo sya umdan.